ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka jinglong scam bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier ka kali ka ban san ya ka lintia jongpi. Ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors lat korngi. Lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khandai hinyo lai. Ubak proses di Saukme M.A. Berim ka maulai ulalekmen Advance Christmas bat ki khun swet ki basa ha Ferrando Transit Shelter Home kabadan ha maulai maudat baki kabaki la pelong ha pelau jong kani hi ka shelter home ha ka sngi sajan ka khan ri trik no pra arajar pulai ha kani sngi khna khun swet bat ki samla kan thai na mauro ki la pelong ya ka program shat bat wai ban penon brom ya ublei ubrapha ya khun bala khamarwe u Jisu Kris ban pen em ya ka perthai Shwaban ot yo ke Christmas uba proses di Saukme ula ai Christmas gift ne jing ai sobha Christmas shiki khun swet daki jan phong saat bat ki sweta om tangkat ta uba Saukme ula ai ru ya ka song pisa sia i sister Delina Lingdo Marchlong nak benta ba in puntulun ya ki kam jongki haba ajing kren uba proses ula ai kublai Christmas gerpang ya ki sister Baro bat ya ki khun swet bat pen paw ya ka jing skokmen ka ba shikat de e ban yo ban rakhi Advance Christmas bat ki khun swet haba pun kot ikan program hakan sngi ki khun swet ka Ferrando Transit Shelter Home kila duai kerpang ban kerku kerdo e ba proses di Saukme ba unyo e kamet bakot bakhia ban ba u Jisu Kris unyai don rengkat bat u man la kasngi ha ka ba unla man pun urlong ya ki thong ki ba udon ha ka jingem kubleu kale chubli langsung ini baru si baru adu bentagan di sini bat kacing kuber kale ce iba piti bala khot sobha yangi begitu bentalang bat kini kina kaloka kacing kemen ke bakrau bangin yo bentalang bani don bangin ya celebrate lang bat kini kina agani ka step pemerintah I touch the ground, I stamp my feet and turn around. I got you, hey, hey, praise the Lord. I start to dance with all my might. It may feel funny, but that's alright. I drum and dance with all my might. It may feel funny, but that's alright. I got you, hey, hey, praise the Lord. Si Kandril Tering sedang niaga nobina Christmas. Bat kunjuk ru mentala artayo ngidan hakatayo adben wakum kabalang ngipun kre na kabenta. Kini kasih Christmas nani kejing wan ka kejing wan long bri jong try Jesus Christ. Te hakini kasih ni dap si ni ai kulai kerpang. Ya iba proses di Saukme bolong MLA Berim jongi wala da imlong shu MLA rei hakini kisngi bor ki badang boladem ni BJI bor man lagasni ye ki kam ki bai dang le na kabenta kamaulai constituency di jongi brok kowe de ngidap ki sungu ublet sai kanra ba ublet sai kanra uai ya kata kejing kot kejing kya ba mai idang la ban ai kejing sakri na kabenta jongi ki pai jong kamaulai constituency tam tam akni kesni hak bai lakterwa ya kani kejing le burung Christmas no kani jing ai kublai Christmas pan ka Advance Christmas
nak menta kini ki kun suat kun lang li kun kini kapor tak proses risau kami indai diwan hang ni taman suan ai kublai lani penon ai tang kajing bagi jing pirat jungi hindrai lawan rak ru ya kini ki kiar ban ai subha nak menta kini ki heb baret jungi ki basa kini ki tam ha kini kapor telang bekenyok pong bakin saat ma apreng kajing pirat kajung jong kamariang. Isu kemen dengan sengi mentah ngela yo ban ai phi tu ai sungai perin kombong mis de daina ka Christmas ka de ka de por ban ka jing ai skob ha kaliang iwe paka de ka bentajong la ban ai skob ha na bentajong phi ban ha ka badi bagan bat ka ne ka por na kaliang jonga ngas no ban ai ka jing saisin ka jing play bak terpang na benda sister ai sister la shim ya ka bentakum ka kami kan scam ki khna badan ki basong lang badi kita nak pereng jongki ke ba imei pa jongki imdan shu ha kane ke perthai kita nak pereng jongki imei pa nomor ba kile sa laga jong takadau ki khun kiso kis khun nagale jongki kila sakma te kala pelong ki bagen wan ha kane ke cakah bagi don pada nagale jongki ki khna aprong imei pa ki mithu blang rit nomor ba nagale juki hapo ka jingduk hapo ka jingkedu hapo ka jingiran kidon pada ki kemi ki kidon ki khun nagale juki ki phet no yeng nomor ba email yo pana email i ki khun nomor ba nagale jung pana pade ka long la padong ka jingkren ka jungu ka jingle jungu ka perlong nagale jungki na bostu ka long ban phet no la jung ka yeng kadi ka yeng ka ba sister la di kerpang nakabanta ki tu gumdal sho ki kemi ki pa lele kemi ki pa ki ba ki musim kit kia shu e kon ki ti nakaliang jonga aja so komen ba do bos nang ni ka kam
Berkepor Christmas ke dikepor ke bandar liang jonga ke long ba ai bo berit bandar rengkat ke long bandar liang jong kipai ba lagi betul besuk barengkat ba ikun sweat ikun rangli warga mong syuru Emily jong ke mulai bat ngaso kemen nang digasngi mata ia bermikir pang ya kan ke program ba dikenduan kurban ya kedua bat phi ba syam ya phi besok ke phi sko thu ke jiwan ke jonga han ke pom mata kanu gelong la adon ke jing songu kham tam sister la syam ya ke jinglong kemi ke jinglong kapa ban pensan ban penrang ba ban penang ban penstat ban penbiang dak peta ke lawai ke jong phi kena phi long bidon bok ban syong hang ne ying hang ne bagi sesta ke jong phi don bun ki kena ba ko phi ki kwa ban rung hang ne pok ke ying kim yo ban rung ki don bun kena ba ko phi ke hap ke ban sa ki hap ke ban sa klumar ki don ki basa apo surok ki don ki basa apo ki kali ki don ki basa sa ki jaka ke fer lambar kim don ying don sem phi long don bok pa phi yo syong hang ni marka jing ketu na kaliang jonga ya phi dia belong kena ki batip sengi ki kena ki ba kos neng bat ko ki kena ki ba IT show play ki badwai sya kamaria thesoti bakan ri bakan sumar bakan care bakan dai phi ram bakan lawi jong phi kan long pernai phi long don bok don ni ka jaka ko mangi mangai phi kini ki ya phi bar ki ko pen kemen ni ko pasomhai phi ban hang ne ka por mata ko mangi sko kemen mandang le jong phi pim de bat sko marwei ko om ne na ka le jong ba stilin ngim ngi don ka pat phi ngin pe ngin khmiet ha baro ki liang ka jong kam jong phi bar ke bron kam na ka le jong phi bila ki bila yo abal school le yo le school na ka le jong phi bila pulia ba de belong kena ki ba dekat ni kena khat ye ki bas new nak leng jo phi yo an bila yo bentang ni pat bila bendon ko ke jipkhat hato nak leng jo ngang de khun swet imei paim don shu sistai pen pesan hato nak leng jo nga hato ngala mon nak leng jo nga la shai on dang le belong sister hato nak leng jo nga la shai on dang la he ngala mo belong kinoi kai hato nak leng jo nga ke ba la shan he ngala mo belong doctor belong engineer belong officer IS officer but kiwi o phi la ublei tu khaban ta ka jong phi bar nge scam hak de ka chaka phi no phi ublei di boro khaji ga di ka jigalam lenti ka jong ublei phi hadu kata de ke badon kam ta na ka le phi ban songo ka jingkar pat na ka le jong ai phi de kong de sharp is scam sister ke la build up ye phi hak ta ka benta balong ki kena batipsi ka paning kong de sharp ka baar ka long ban ping yu ublei kabalai na kalian jupi balai le jupi kalong bafin pensitom lahanu nu kam tam ta puli pensitom rang bakal lawai jongpi kalong pernai pengen scam na kalian jongpi pila bonong tapi na kalian phi of the disco on na kalian jogi kalong si wan school ni syong hang ni ngi kya hang ni mio shu ban ngi de ka sto perlo de ka beta basa long bron bok don pun mai kena hagadis ngi mata kajing sko marway kajing sko marway belik so marway email itrei ki par itrei i teng ki don ki me ki pa ki ba bu ikun ha yeng ki khang tala ikun ha po yeng khang tala ke yeng banda kali joki pa itrei le kita men men dawan ke sa plie sebagai yeng tek se keno email ki kemen lai kendo ba kita kena ke don kena ba kum kita ki kuali school kuali pulie mio bar ba kajing duk kajing kedu kajing hiran hadu kata don ki kun teng don we kajing ja ka baja ha po mulai ki me ki pa ke mi dang step literary e ka baja ke khang ikun po yeng don sang si pra yeng abai ka baja ka long ta yeng kala pluk ta yeng on pluk ka yeng ka ban ma ka don ka jing problem ba ka lait ta ka daw ka kala pluk don bok ka don ki bri pajen ba pa kon ki wan ban plie ita ka ban plie ta yeng ban plie ka yeng don bok pelai ta kena pikir kena ko kita boleh ka long ba boleh ie ta ka daw la yem de kena pi long don bok no show hang ni ta wan ju perkhat badong na ka le jingi kwa ban le ban ne ka tai ban kwa ban ngi scam ban tendeng ban kiwe don kam don jimut ka baning kong de sharp de bila he bila san bila pas ji puli kata ka por sestai dong pe sini yo mab na le ji pe long lai luoi pe ka lawe ka jong pi ka ne ka shong kha shong ban ka ne ka tai ta dong sedong de mentang dong badon masista da ka le ji na puli kot pha pe ji we don ka besi merap ka mensi merap ko long don kam hado kata yung the heart of compassion. The heart of compassion don kam hado ka mensi mesngau senai
nak liang jo phi teng teng ma kajulong kena teng pidong bin bisni ki be ku ko mirap ki pi para syong ni ku mirap pidong ke katam long boleh i ke mesim jo phi Amaria terus tiga EAP, pilong kena apa kemdo, pilong kena tips ni, ni pilong kena apa tips ni, pilong ke mesin merah, ni pilong mesin merah, ublay nak lihat jong ngi juong, abang ipang sistem, abang ilet minta nak lihat jong abang ilet minta abang cindawai, abang lihat X-ray machine, lapor kau jing pang sistem, lap mention yang tu kata jing pang minta klik minta kerja minta, hendai, nak lihat jong buku kando tam, ya ke machine lah sina ublay. Dia berhak ubli i. Dan lihat pidong oh apa kendong mata ngan le nganum duai pat duai sister nganum duai. Apa le stai kata nganum le kata ber jong pi. Ndai ubli i berhak ke berhak pile ubli i mata dau long kena pada sengi. Ni sengo komen. Nak le jonga ban nak le jongi ni so komen betul ka pi hak ni ke por mata. Beda ker kui pi ai ke jing ko jikia indio Christmas ka besuk ka komen. Ka Christmas besuk komen. Mari community ke long nak le jongi du inaya kiu syahmat. Hagi bentah baru ajong kaji imjong. Saya sien, kau boleh sibune nam dah sister studio, boleh nak kerhui, ai kaji kau dia, kau ini orang nak mensim, bangkit banbak, rekat berhui sister. Ini sister, benda kali yang ajong pi, dong benda kali yang ajong sister kan nu kaji bahas sister. Ai ka bam step mesni janbian, ai ka jam kaji baik kipak pulih, kipak kene katai, kan nu kaji bahas jimat jong ki, boleh kerhui ki. Kadang jong bau ublay na lejong khat upet, kibriu gila yu kibriu. Upak pada dek angel, upak dek sister, upak dek dong gerap, banyak nam dah joki. Dan sister la IT, sister, ime ipa la jong la ime ipa la klen no. La sacrifice yang sem, ime ipa, men ki para, isnong kathau sacrifice. Beri sacrifice, kapan kalau ban IT ni kam, beri lokot opai sister, la jit depi, ban syakri nak kapan kam jong play, ban syakri nam tak emlang salang, ban syakri dom ta ban ai, yang kajang start dong sedong. Beli legit, beli lepah ingin diperhati, lah kejong kesap, yang ada dengan kesap, sister lajong kesap, bapa Peter lajong kesap, ini sister, ini ki samla jungi lah kejong kesap. Beron kam belongin pendon kam hok, ngin pendon kam hok kesap beli ai, bapa kena mengret, lah bapa duai, bila sutum dah bila, nak lagi bapa ngak belong sister. Aku alista hab dua show melihat desti pet nak lihat jonga blay melihat desti ada kuat belong sister ada kuat nak lihat jonga belong kata hab tip show blay tip show blay gelam upli kalah kaki baru pat ke kamu jam jongi seksi ko blay shibon sister blay shibon gibi sister blay shibon MC jong mulai moro di long kemi kesamla jongi di parlok jongi pat kumjuru khamtam jepi blay kerkui pi happy Christmas to all of you, happy Christmas. Blay shibon blay kerkui pi. As we come before you to praise and thank you for giving us this beautiful day, and to praise and thank you for the gift of our dear Bab, P.T. Saukme, who always shared with us his love, care and concern. Lord, we offer him to you so that he may be always in good health, in both mind and body, so that his vision, plans and heart desire may be granted. May his witnessing life and dynamic leadership lead many more people to the fullness of life. We pray that Jesus be with him always as we are preparing for his birth. We make this prayer to Christ our Lord. Amen. This is what we want to say on this beautiful day. For all that you are and all that you have done for us. Thank you, dear Lord. Thank you, God. Jing la bha jong pi jing kan mau i jong pi jing rap jong pi pilong pa jong kan shelter home nadu bangawan ngahang ni man musnem pi wan pet ya kini kena jongi pi wan ai cake pi wan ai jing ai gift thara kila yo man musnem nei oi tengi dak dak jing so mu ka bakrau ya bleng bala ai pi ka do nut ka ba he ka ba ngam tipu ban extra ka bakrau ka ba ngam kadang jong pi ka bas aj mo bat ka ba kloi banyarap na ka banta kini kun ki ba don kam ne ki rap choki ko blai sibun ngim snya ulong kun swet wala da pi la kini ki tayaw kini ki blai ngim la shu banya kendu ye pi kum MLA rengi tip manta kasni ba pi wan kum ku pa jongi tingim long kun swet de wala da pi long MLA chu mo ne blai sibun ye pi na ka ni ki ni is na choki ba kum ba pi on compassionate heart. You really have the compassionate heart.
unless that heart move, no, you will not move. But because the heart moves, so you move. So thank you so much for this compassionate heart that you have for our shelter home. And as you have said, whatever we need, we come to you. So thank you so much for your assurance of continuing support. Makublashibun nakbanta kini your act of love ma is an act of love ma kajing ai jong phi kini ki king jing ai jong phi jong kini ki tiar ki tar ki ba phi ai man usnam but ba phi offering imta usnam ru kade ka wei na ki jing ki kamis ne ki ba ma phi le ba phi express ndai tang la hangi kini kendiat ndai ba phi express ka jela jongi borok weiแต่คุบเลยชุบวนอุบเลยนังกระคูกระโดยพี่บางนังใช้นังคลั่งกุมจูโรบาพี่นังเตรย์พี่นังเซฟya kini ka constituency jongi bat kari kini ka jela jongi berokowei wadada ngayo iwe kat iba mderu baพี่ได้ตังmoได้ชู MLA ndreiพี่ดังดังปะเดka benta ka ba kham krau chu kumu ko chaman ne Jong kami kalayate kat nung idap da kajing teman ke bakrau ang negisngi tu ai bo blai nang ko ko do ipi ki kam ki jam jong pi ki jing tmu ba jong pi bat ki jing senang jing krau jong pi na kamantak ini kena barit lese ki jing senang jing krau jong nga jong sista man kasni lese ka nom nga ma ki do no jong ki kumba ka ngam ka jing kren jong pi menta kasni ne kena pin kan mau ke number 1 number 2 number 3 kai ba dai ban ne kita kan mau